tu kila ong ni bomler umat yat klebe chatu kimi gitu ki strom utu stromwell itu baculit kren klumar salum sawa mi stu pa baculit kren ya klem sung thu ani ngai ba kila ya klumar kamen hi nadu ba ngaong mo ngilong tang kinong pet tang ba habangi yo kono lenti ka ba don ka sensar khadar ka no kono ka parti ka ba banyalam si sayo pat ba ni penslor ya phi ke pat ba ngai ba ka election satu kala thanam ba jing si sa mo empat benar ya ka MP election tang ba ngi ki ba pet parman mo ki ba pet tang iba tang ki don kiwei ki parti bala khle bejro gitu ki nongkrshan khamtam mo nga kwa banong ya ki ba kin long jai but yakino ru mo ki basyami klumar ki social media kila ya klumar kli ngam tip show ya kata balai mo imat la yo nar ko ong mo khilit power with Malaysia te to ki bale ai mat le mo ki bayo la ka bainong sngi te kata kam ton jing per ka ba ha ka tu ka jingalang ka ba lawan da itu i lalu ru mo itu i maria lalu bala kren song shit aku tuga meeting apa ya itu te im tanong rem rang nong nuru dai ba idei brio I was scam konong rem ngatrai ka BPP kala buram ya ikran klebe kom tu manui ban buram kom gitu ka BPP kam ju pediang ya brio ki ba long ka itu te kom ba setep kasat besar bahaya ki brio te kiwei ki political party ngam tep kile kom no ki supediang matla yu brio ba long kom nuru ti pediang tang ba dala nang tu kila ong ni bomler umat yat klebe chatu kimi gitu ki strom utu stromwell itu baculit kren klumar salum sawa mi stu pa baculit kren ya klem sung thu ani ngai ba kila ya klumar kamen hi nadu ba ngaong mo ngilong tang kinong pet tang ba habangi yo kono lenti ka ba don ka sensar khadar ka no kono ka parti ka ba banyalam si sayo pat ba ni penslor ya phi ke pat ba kano ka ba phi jet dak jing sung thu lej ha kono dak jing sung thu ka song ha phi lej dak jing sung thu ban support ya kono namar sisin ba pila bakla kalong ka jing shat sukor ya ki long den ki jong phi ki khon ki jong ni te ka dei kata hi wei perlok nga suka ban ya ban rap lang mo na barbangi pe ngi ba kani kari singi jikala khitma ba da perkhat kani ka jing long ka jing wan jong kani ka election MP ngam tip show dala dei hu arajar poprale te kum ki pajba jong kari khasi jantia kim dei ban sit khli dei ban perkhat da ka pisong ban perkhat nam ta kalawai jong ki khon ya kono ka parti ka ba kersan ya kata amdan bala ban khang happy kersan ya kono ka parti bat da jing sung thu om dei da jing sa pen be jing sa thiet ya phi la bon ba ki bakran be nga ngamla su ban yu banganda penmi ya ki ru ngasong le rai namar ba kidon kilong kemeru ma ki bala le be phang ngatip na pedeng jong firu ngatip ba phiap pej jaka video jong ngam ko ban jer kerte ngam ko ban kan tho ma su ong ba teng ba kim don nong rim teng kila kembaong no mo sisngi kersan ya ka sarkar sisngi ki kersan ya kanika parti BPP ngamtip la saya sa sisngi sa kersan ya ka kongres kinsa ya ro komta long ya ka UDP kum kitu gibre long kim dan kanong rim ka baskam ma ka jingsung thu kade ha kono kumut phidi bandan ka jingsung thu te teng phimi hapo social media phisukren sipang utau madu prestun ula isnar sodok yang ite ngakwa bakane ka sarkar kan ne ndala lasai nda phila asngo blab japan pinang ani umadu prestun te umlong re uni usngau halang umlong re phila sedang ikum ta pimdan re kata kanong rim long ki badan kanong rim tapi kesan je kono yeng ha kanong rim